Kador Barshong Umkiang Kapen Pau Kajing So Binyao Halor Kajing Bamshim Kia Kasorkar Nakabenta Panpen Bhai Kasurok NH6 Sakitan Umkiang East Giant Hills District Nadu Umkiang Bertakuna Kuliang Dona Barkathan Border Norpo Hi Barokaway Kajing Bamshim Kia Kasorkar Ban Bathaya Ka NHAI Ni NHID LC Banpen Bhai Kasurok NH6 Klapan Long Ikinong Shukstong Banyopang Habaring Mynsiem Kamtam Kikena Klung Hakini Kibanay Tlang nang ta ki pai ba nong shok snong ki badan hasilenter ka surak kimla shu ban pen krea ka jing document Christmas namar omlong ban airo ne pen bha pen itinat iki kisam namar ka daw ka jing jur palat ka pompom ka snong ka kren shai balada ka sarkar mekharia kam shem la snga be ka jing u ki pai ba nong shok snong ka than Umkiang ban pen bha ka surak NH6 sakini ki si banwan komta ki pai ba kim ban si ban mi she surak ong ka karwa no ma lasting pala wa he snong Umkiang ban uma Nicholas ding do sketri snong Umkiang